ka ai kata ka benta lani ka ai kata ka bangakwa ban share ka bangakwa ban wanra hakmat jong ilang iwei pi iwei leng ba kani ka video hakani ka sengi bat kani ka long ka benta ka ba kongsan hadu kata-kata ka don ka wei ka long ying ka ba phun nga ka ba ong ko ba PS so ba yarap lem ngi ong ka ai ka bangala ban yarap nam ta jong pi yung ngim yo mi shu na po hospital ngila syabat na po hospital ngim la siu shu ya kebil anang ngala keli bini anaki ngalap kadai bagi don po private hospital hanrei snosen ai ban perkat nam ta joki na lor baban ke jingduk kim don option shu da kumwei te ke jingkeli ka bang kwa ban bu ne kalong mano ban kit klik bat mano ban bak klik ya bakom kan don ayu shalendat jong ki hospital sarkar ha ka ba na hospital sarkar ki ba ki nong trei la ki ki doktor ki nurse la ne ki nu ki staff ru la recruit lupa ya kita ki merit list la recruit lupa ya kita ki ba wan sakmat ke jing pule la recruit lupa ya kita ki top ba balai na po hospital sarkar pha ban lek pha sumarno sha private hospital kani kadai ka bangi hap ban bu jingkeli bat ka penlong ru ingi ban arta tin teng teng don ayu silendet don ke commission system kumno kat ka hospital sarkar kamla ban ai jing sumar kamla ban ai kilat jing eda ka papaka nam tagi pajba no snong kat baki private hospital kila ban ai bat balai nga ong ta kalong endang la keli ki endang la mai ki balai pi le ra po private hospital ki ong ngin le kumno ki doctors ke hospital nang tei na po ganes das hadin bangila ra ikun basitom badang red ki ong ngimla ban sumar hang ne khilet chak private hospital kom kata na hospital ki refer sa po private hospital hatu kam dei ke jing lerang hatu kam dei ke jing jak buram ki pha po private hospital Tiga kali ki ngong balai pimlik tang po negeri hospital ru mo kabiang ke jing sumar kabiang ke dor ki ong lek kumno po negeri hospital ki bun ki weipat ki long ying long sem ki baduk ki la ya be setei bat don jaka su yang ngi snowbok ngim ban se tang ban plat im nam tai kun ngi hap ban lek la ka lek po private hospital bat mental arta yo ki don po private hospital bat kim lat su ban mi nakatay ke hospital namar bakabil kala poy dakilak bapli kibasyam jing kibasyam jenjar kibasyam lanot kibombiang ka kamay kaji bombiang ka kam ka jam omdon ka income ka babiang menta tang namta ka bay sumar hapo ki private hospital poy dakilak hatu kadai ka jingkit klik jono Lese kasuk bangin suong kamdai ke jingkit klik jong ka sarkar kadai ke jingkit klik jong kita hi bapang basistem hanrei balai ki hospital sarkar ki badon hang ne po ka jela kimla ban penbiang lane kimla ban ai ke jing sumar ka bapaka bat ka babiang kom baki ai kita ki private hospital komno kamlong ke jing leran komno kamlong ke jing klamran balanar napo hospital sarkar hapa sapo private hospital tentu hang ne ba kibor ki bahalor ka health department katenat jong ka kwat ka kia hang ne po gejala kadai ban tuklar bat kadai ban yarap namta kani kalong ying kadai ban yarap namta kani kalong ying man pelat ya kani kalong ying na po hospital bakin yok ban let siying kamdai kejing bakla ka jongki bagi let tenang po private hospital bagi melak syuk ban siu mentai kedor rei dei ke jing ko jong ka sarkar jela bagi melak ban penbiang gi jika ajing sumar kadon jing mut ayu kita ki top doktor ki top nurse ki top staff ki bagi don hapo ki hospital sarkar ban recruit ya kita ki merit list ban recruit ya kita ki bawan sekmat kat ba ka jing sumar kalong theli bat sudah kabum don ai bat nganut benong bum don ai namar ba kat ka hospital sarkar dang refer sepo private hospital kalong ngejing ran bat kalong ngejing klamran bat ngi kentu hang ni sa sisen kalong ka sarkar kadai ban perkhat nam ta ka im ka yap jong ki pat ba perkhat ya ka kot ka khie jong ki pat ba
nalor ngiim ha ka jela ka ba klem kam klem jam ngiim ha ka jela ka ba duk tasam sakilat jing sumaru ka ba remdor haduk kata-kata bat kalong ke jing lerang kalong ke jing jak burom bat kalong ke jing snyo sunai ya kita ki bemat ya bekom kini ki jing syamlanot ki jing syam jenjar bat ki hab ban thom ya ka ban se ke jongki kisio tu bakim la ban afot lani kim kot ka bor bakin lek ban ai ke jing sumar po private hospital hanri kim ban se namar ba tang ban plat im te ngi kentu hang ne bat nga kentu hang ne ya katenat jong ka kot ka khia ki bor ki bahalor ki dei ban tuklar bat ki dei ban plat ya kani ka long ying nang tai na po private hospital bakin lek shalaying shalasem hapakala dei ki banmi na po hospital namar kamdei ke jing bakla ka jongki baki ka choice jongki banle po private hospital hanrei ka dei namar ba kimdon option su da kumwei namar ba ka hospital sarkar ka ba pet ka ba khmi da ka tanat jong ka kot ka khia hang ne po ka jala kamla ban penbiang bat ka pha ki hapo private hospital bat namar ba ka hospital sarkar ka pha ki hapo private hospital namar kata kani ka hospital bat kani ka tanat jong ka kot ka khia ka dei ban simru ke jing kit kli ka dei ban simru ke jing ba kli ban plat im bat ban plat ya kani ka long ying nang tai na hospital pakin poisuk poisan no shalaying shalasan te sasisen nga kentu hang ne ki produk ki prasnam ki badon ke jing seo khia ki badon ke jing kit kli nam ta ke imlang ka salang tongin ya pensapriang ke ke kubor patungi kentu ya kini ki bor ki bahalor ki jongi ya kini ki badipet ki badikmi ba ki dei ban yarap bat ki dei ban tuklar mardor habai dei bekani khnang ba ka jinglong lang kenya jong ki para mensim ki badon hang ne hapo ke imlang ka salang kin lai